Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ngat masusin yaki. Ba ki bapli hakapakadu. Kidu no ekakam. Don ki bangila ai officiate la arsnem siteng, laisnem, don ki ba sausnem lu. Namar hakata kapor ngi ai officiate tang de kementraban meet ya ka urgency. Namar don ki school ki ba don armut ki noi kai sham thai no away la ne yap no away sa stang no away. Ti don ki school pada ki ba bro armut ki sham thai. Te don nong hikai. Te haka hanna kata kadau ban nam pentut ya ka jingpuli jok ikna. Hakap kondu ni rai begin tung contractual officiating basis. Haba kini kinong hikai ki bela pas ya ka dialet ba kin hikai hadu ba anda la dep ke interview na do sedong bantung da ki regular teachers la kinong hikai ki ba pakar dikai ke bejia na kalian ki education department kila khot interview ani kila dep khot interview tengah kan masa bangi ni government hang siang ngila along ngila ya rap bah nama don kinong hikai bapli kiba la palat no kerta nama hatu upor ngimpat extend ya kerta joki ka kabinet kampat extend ya upor de kalong mai lai po asnen de don ki bapli ki hikai ka por ki yo kerta balai po ki officiate tani ki contractual den rei na ka por ba hot interview ka kerta joki kala kun no den rei ka taruh ngi nang government ngi ong bangin relax sekali kenang ba ki beli gitu bila don lepa hakakap kapor kita dapat live host dem kimpat cross sih i base ya kata ngi kondon ya kata haka bengi island bakin yo ban appear dengan di exam de hadin pala dep exam ka benkong one shot ka written exam de ka baskusi kelong badon katu kan ni naki ki claim pass kala benlong ya ka ka written exam kala benlong ya ka ya personal exam de kimpas dan de kimpas kemungkinan nama lain mi katu kalis ki pas bro de la issue ya ka appointment bat kan ni kalau permanent hak itu kita bro ki ba ngitung contractual ke ngitung official lawan ra menta de full time ki bangila tung permanent ya ki de menta gitu ki badu ngaong pingar ngesos ni den lei kelenti kamlo ngimla ban ong kunduk namar balayu namar ba ki klempas ya keksan kata kadi ke banga ngasukia ngasusnei namar bangiru na gomen ngimla ban ong ban le da kumuipan la ban reconsider la ban consider ta ngim don nanti namar ba yakini ki vakansi berkoi ngila de filop leng ba jongka exam ka proper exam ke bile nadu written but hadu ka personality